Ketika por kong ngi penpau jeng senyang yo blay la penyo ngi ketika lat ngiyo bani syakri u lengba jong ketika por ke koridor nyanyu yo blay khamtam balo plingi gelat ngiyo ban syakri ban wanra sepi syaki yang kisem jong pi bat syaki jaga ba per pidon lengba ketika YouTube channel jong ke balang senyang yo blay khamtam ye ka jingsang samla pada penbet penbiang isyoban aku blai ruk khamtam kerpang dam tagi niki prolog ki jongi kebala penkrek bala penbet penbiang yang dengan program jongi ayu ibu blai khamtam bau blai udah don rengkat bat ngi long bagi niki sengi ki por blai nok sedin wadah pedang ke jing bom yo lat jongi bandrung segi ke jong blai kum ke yo mensua henry kum ke por ngi jongu yo blai blai siam le ino ingi oleh pelipat ingi sekene galat ban syakri u lengba jong kene gapor aingu yo blai bat ngi pidiang senyo baharu ipi iwe pe iba pe bat basak skor kene jing yang kene program ya ke baga balang kene pen krek ngai skang blai don kata pedeng jong pi ngai pidon hai lagi jong ki jaga pidon lagi yang kisam jong pi le se pidon lagi jaga tre jong pi lena kino ke jaga ke pero pidon siam gini galat ke kububan ai kublai pi haga kerteng utrai unang penem jongi u Jesus Christ bat ngis nyongo ru ya blai khamtam lengba jong usnem u bangi yo ban syakri u lengba jong ke yut wek bat yut sunday lengba jong ke YouTube channel ngais kem u blai undar kat bat ngi bat ye piru ala ki jong ki jaga pidon bat ngisnyoban aingo roy ublay khamtam wadah pedang kum kini ki jinge gimat hak jingai lenti jongi reu ne ublay ubangi syakri ulang ublay yak baga ktien jong ublay ga ong hangi ublay ulang mensem tega day go mene ban mene u ga mensem bat hak besisha tega ne ga khlimat jong ne por aswa bingin yai shikmat ngin lek ublay hak jing duai tongin dia duai Hatragi selajat kiba kuat kiba kentang tam jome au blai balong kpa jangi ba hableng ulang utrai jangi met bet kimen sem jangi ulang ru utrai jangi jing syakri jangi yayu ye me kopa mal melong ublai jangi ba em badan bor halor baro ye ba ktien jome gong nadu ba mi sngi nadu ba sep jongka ka kerteng jome kalong ka badai ban yero ganran bi ka ne ka khlimat jore ka por idon ka dawan ayu ye me ko trai ba melong ublai jangi uba ong haga ktien ka chome nadu bampat long kesngi melong utah ublai badan bor halor baro meong abdan balak ban pelai ni ka kti jonga ngan trei tu balak ban khang ye ka isyongu ye me ko kunran ne ka por namar ke jing e ke jing isnai ki chome trai bi kar khu yingi ablai langba jong ne ka por jong jing syakri jongi bagawe pagwe ka banta bingin sependap pat le kunran bi he kena long atran ka borom ka chome omdam ka borom ka changi kar khu kunran khamtam ke bios nyau bos ngap yang ke program go kunran kini ok mahan ke jingker khu ablai kham tham trai bi penang ker khu gi mat ke ban sem ke chong ke go pa yadai ki ne ke jing e gi mat ba ka jing pang jing cita matrai ngitep benran melong udoktor melong ublai jangi balak ban penkhia i ke pang baro tra gi brio go bamla meong henry hame ublai ki e long gi bala yala mingi do wasdang jong jing syakri chongi ro bo wai ba kot chong ka go trai ba ki e bingi syo mahan da trai kin long ga jing ba me ben sem chongi yo mahan ke jing ker khu go trai gin ya jang da ka parthai rangkat ba ga kthi dan bor tam ga chome ya ker khu ublai ga lo ga jong ga balang ki khon samla ki
dan sibun ki betaban pendep kenran ira ibu tigi khamat chome baka bor ka banan dat ka chome bo man sem ba ko chome on pen sle ye ki par on pen dap ye ki kenran de ka bor ka banari ka chome ken mau ger pangablay da ba ki man sem ki ba kodor ki ba yosnyo ki ba sha skor ba pe ke ka channel kenran ye ken yo ma ka jengker ku ken yosnyo ye ka sur ka chome ablay ku ba ka kten ka chome ka ong ki khamat kim shab yo i but ki skor kim shab yo snow but kim shab miro ka dot not junkie but me ya kita be ye ko kunrat ye yarap na maga tha ablay bi kan ka por men kar khu ablay bi yang hi ba ki ki baro kin sa pendap kin long atra yo pdiang hon khamat chame sha skor kunrat ka jing doa jing hi ka por na ba ka kertengu jesus ngi pan ki ne baro amen in sedang no ik jing shagri jing hi ka por Kena pon idon ki khod samla jong ka balang khod iki bikin ai ye ke jingrai jong ki bat hadin ke jingrai kan khod sendon ya i mestar perseman pok tai bin shimi ke benta ban pule bat kum juro ban bu ha ke jingrai Tegi para bangai pe jong ye kena por tongin irwai lang bat ngi na kena khod jingrai KHB ke number ke basan spa riu peu ke bathamai san spa san bolai ke berem Kamjo segawai ke jingrai ke number ke basan spa ni posau ke bertemai basan spa san pekondai ke berem. Laki pop kisau han kin salib parkum kayo laki sau beryong rukin kuit baropan Laki pop kisau han kin salib parkum kayo kin salib parkum kayo kin salib parkum kayo kin salib parkum kayo Lagi pok kisau han kin salib parkum kayo kin salib parkum kayo Ngakak tingkah bakoti awan pai pisha ubay ulong badak jing isnay bajing itulah Ngakak tingkah bakoti awan pai pisha ubay awan pai sha ubay awan pai sha ubay awan pai sha ubay Ngakak tingkah bakoti awan pai sha ubay awan pai sha ubay Bop ki jong ki un ma pay un om kin mau shu ya ki pe shanga ki ubay nang om try ubay Bop ki jong ki un ma pay un om kin mau shu ya ki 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 Bop ki jong ki un ma pay un om kin mau shu ya ki un om kin mau shu ya ki
Shua bangin pendam lang haki jing duai. Ting chai skor ya ketin ke jong blay. Kabel ni la ban syam. Na ke kitab jing pen pau jong Yohanes. Kalonong ke benangkong ke rekod ke banyo. Ketin ki boong. Hak mi uwan bat kilo. Bat ke khmat baro kan yo i yo. Bat kita ro ki balai som yo. Bat ki jaj ben riu baro jong ke berthai. Kin yalan nyar lempat namar jong u. Kalau nong ke bakandai rekod basau ter. Bat ulong haki bakin empen sniu ya uplang ke kendau. Lem ni ya ke ro ke bajerngam. Lem ni ya uno ro uding. Henrai tang ya kita ki briu ki bomdon kata ka jingshon syap jong blay halor ki selang mat jong ki. Bat ulai haki bakin empen yap no ya ki. Henrai ba an pen kordit yaki san menai. Te kata kajing pen kordit yaki kalong kum kajing kordit kanyang lartham habakadat yau briu. Te hakita kisngi ki briu kin wat no ya kajing yap bat kin amsyam yaka satia. Bat kin kwa ban yap no te kajing yap kan pet no naki. Lenong ke banyau ke dekat bakat lai ter. Kini ki bakup ya kejankup balik hato kilong ki ai bat nang no ki lawan tengai athu hau ko kan rat metip mame te ulong hanga kini kilong kita ken ki bawan nakata kajing jenjar bakrau bat kilasat ya kita ki jankup jongki bat kilapen khojle ya ki hakasnam jongta ukhol lang bron namar kata kilong hakmat kata kaket ublay bat kiya syakri ya mensngi bat menmit hakajaka kentang jong bat uta ubasyong halor kata kaket unsyong sa halor jongki kinam thangan syo lemne sliang syo lemne kasngi kanam syo yaki mensngi lemne kano kajing shit naba uta ukhon lang bron ubah padang kata kaket unsyara yaki bat unyalam lenti yaki syaki pukri kajing im bat ublay unyat no ya kajing jau umat baro nagi khmat jongki kumta bangi yo sngau ya ketin ke jong blay tongin wan lang ha kajing duai hakani kapor kapagantang ke jong me ko jisu isngu ya me meri sumar me ker me da yangi lambak ini kisngi kipor kita yo ki benai ki balalek no Nyai ngu ya mekan rat nak banta kani ka janmet hak bamila sya sengu bahayangi ban pelong kani ka jing yaseng nang ba ka YouTube channel kumta hakmat jome ngawan atrai lam bat ki khon ki jome ki ba pej lam ba kani ka YouTube channel bangin dem kho siu ki sla khajat ki ba khoi jome ya ban ai ngu ban pendon buram ya me namar ko pa melon rangkat bat ngi habang yo I ya kini ki jing ja kani ka sla jong kani ka parthai Nyai ngu ya me atrai kan rat me dang long lem rekat bat ngi. Ke pelat yang ini ke jing pang ke jing sitom na ke jing ma ke mesau. Na ke jing ja ki bahar rukam. Me ker me da sya ko kan rat. Hado kan ka sengi hak bangi yo ban ya selok. Ban ya syambiang ko kan rat bat me. Lang ni ka lang ba kan ka puar. Kum ta kan ka jan me ko pa. Nya di duai ba men sngau ba. Manang ai bor yang I ko kan rat ba I. Bangin nang la. Man pen sngau ba ya me hak jing im jong I malakas ngi. Bangin la atrai kan rat ban ai ke buram bar ke jingu chame namar ngi yo I ko kan rat dam de da ke jing isnei ke jome nginam yo ko kan rat ya kan kalan ya ban yes lok kumne sipor hakane kan ta jisu ba kor kan ka janmet ngi duduai karpang ro atrai kan rat bangin sngu ya me bambi isnei ya kan ni kata yo hakaba ki kon samla kin yo ban pendan buram ya me lambakan ka youth week bat ka youth sunday Ni pendon buram ya me ko kondat namar haba kadon kani kajing pang COVID-19 kabalasar ya kapartai me play plat yang I kawai pat mangin yo pendon buram ya me haki yang gisem ki jongi kumta atrai kan rat ni duai karpang bamin long lam rekat bangi haki ni ki por atrai jisu ngi wan rak karpang ni kani ka kenta haki sla kejat ki ba khoi ki jong me bamin yo tip ko kan rat bagi do nur ki jongi ni dem ngi manes im ya me man ka por kumta kani ka gantaro atra jisu bekordor tu isnei ya kaban jungo yang nabanang
An pendan buram ya kekerteng ke jome hakajing im jongi. Atra jisu hakani ke janmet hakabangi ingin pendan buram ya melang bak jing puli ke tin, lang bak jing duai, lang bak jing ruai. Ai ke kondat bakin long da shisha, kiba pen sengau bahai kamon ke jome. Kan mau yang ini kan ke janmet ke kondat. Kalau bangi dang ya ro ingin pendan buram ya me. Ai bak jing bhabri ke jome. Kan pau hakajing im jongi malakasngi. Kan mau atrai kan rat hakani ke youth week ke youth sunday. Lang ba ki YouTube channel ki bangi pet. Ai bakin long da shisha. Kibadon kata kejenggur ku haka nang baka burom ko jome kanang pau kan rat bai kan ka janmet kalong ka janmet jong ka jing aseng yalap kum ta ngi duai ko kan rat ba men sngo ba man sha lai lo jong man sim ba ko jome man trei bor ba lang ba kan ka YouTube channel shibon ki man sim koridor ki ba pet ki ba snap kin jo ma je ka jenggur ku ko jome traji su ba koridor lang ba kan ka youth week ba ka youth sunday ngi duai karpang nag banta ki kon samla se atrai kan radon hapdeng jongki kiba mat ya shibon ki jing melong ublai ubala ban penbet ya kita ki don hapdeng ki kon samla kiba ngop ki jing dui bu aj traji su bakordar ba memne isnai ban pelat ya ki nakata ka jing sate merau ka jing long pop don hapdeng ki kon samla kiba don kam don jam isnai ko kan rad ban bet ya ki jing gor khu ki jong me ka jing im jongki bakin yo ki kam ki jam kin yo ki jing trei ki jing ta palang bakin ni kin yo ban pendon burom ya me Raji su berkorang ni dua rot na bantah. Kita kon samla ko kendat. Kita mendon kita ma kita wat ya kajing gorku jome hakajing im jongki. Yo lese ko kendat hakajing ya shongkurim jongki. Ki ma ya kajing do ya kajing long lengki. Aba mende isnei ban ai ke kapateng haki ban ai ki kon ki ti ya ki. Bakin yo mat ya kajing gorku ki jome. Raji su kan maro ya kita ki kon samla. Kiba atrai kendat kiba long jengai lame. Ai hakum kani ka janmet ko kondat pamen keren ya ki kumbami keren ya pol usol jong katarsas pamen pen kala pan pelong u pol ko kondat kan pan kentang ki ko kondat pen kendo ya ki ya lam ya ki syakak ding pna ka jing pen im jome keren bat pen sngau ya ka jing ai ka jome ha ka jing im jong ki duai ro atrai kondat na ka banta ki kon ki jome ko jisu bakorar ha ka jing im jong ki bal ki kim judon sho ka jing asuk ha ki jing gisem Raji su berkorder isnei ya ban jengok yakin abanang ban shong suk ban shong san ya kadok not ke jongki namar kini sngi shibon ba ki man sem ki berkorder ko kadar ki temu ban pen jot ban pen praya la ka jong ka jing im ki temu ban pen do na ya kan ka jing im ka bagi im try kan rat wat sha bakin le gumta re a try isnei ban bat ya ka man sem jongki ban pen kelai ka dok not jongki bakin wat pat ya me Duai rot naman ta ki long ying long sem ki jongi ko kandat hakini kesni kadon ka jing herdor ya kalon pe ying kristan ko pa shibon ki long ki bayale markanti ka khon bar ka kame ukpa bar ka kame jisu ba koror ya rab ya ki bakin don ka jing ye ka jing yeslok ka jing sngo tho jing mut ko kandat lam dei da ka bor blek ki jome ki nam la ban wan ka jing long shitali rai ga duai ko kandat hakum ka ni ka kanta ko kandat pamen isnei ban trei bor ba long ba man sem ba kho jome wan ra ka jing yasuk ka jing yasong suk shong kajing ya long shitali kajing ya ko kandat pendo kajing ya jot kajing ya pra pendo kajing bam ya sngo tho jing mut kandat aba kajing suk blai ka jome kan rung ha ki thlu yeng ki jongki ko kandat ban do kan ka sngi ban pendon burom ya me kan mauro atrai jisu bkodor ya kiram pe yeng kristan kiba don gamon ya ban shikriyam lai lot ya me rekim sngo lai lot ko kandat lak ka namar ka ka daw ka babat ya ki hikaya ki ko kandat ban wan pat sai sen ha ki sla khajat ki jome ya ka bakin yo ma ya ka jing pen im ai jome ko kandat kan mau ko kandat kum ba me bet ko kandat ya ka tien ka jome ha kan ka youth week ya ka ba me le pen chong nong rim ya ka team jong ka bangin don ha ka parthei re am bakin long ki bakan ja parthei jisu bakoror yarap lang ba kan ka team ko kandat ni yo long ka desha kita ki badon ha kan ka parthei re am ban long ki jong ka parthei re ngin long ki jong me ko kandat ki ba ya ro ya ka bandan buram ya me ki ba ya slok ko kandat lang ba kan ka YouTube channel ni yo ma da shibon ki jinggar khu jong me jisu bakoror ni duai karpang ro ajisu na banta ushakri jong me uba me bo ha kan ka ne ka janmet ya ban keren ban pen sneu yang ya ka khubor ka jing pen im jong me Jisu berkoror ngitip, bami mi long lem rekat bat ki por baro. Abo men se mak ho jome sa si se hakane ka janmet. Ulang lem rekat bat pakai ka bami na ka shentur ka jong kan long ka burom na ka banta ka kerteng ka jome. Ai ka jingger khublai jome haki yeng ki sem ki jong try kan rat bakin yo long kita ki basai so haka jing im bakan jaman sem ko kan rat.
kan mauro ya kan ka balang ka me buhang ni haman thong kon rat aba ka jing sok ka jong me kan dap kan shle kan ka hakani ka balang kanang ba ka kon rat kin ni ki rumpe jeng kristan ki badon hakani ka balang kin yo long da shisha ki bateng shan na ka banta ka kerteng ka jong me jisu ya iti ya kan ka por badang sa jong kan ka janmet hak ti blai ka badan por jong me ma bro ki pop kirang kang kilat ki bangi pesngau si ame nak bentai kini barok ngidam ngiduai hak kerteng jong me Yesus Kristus penong nong pnim jong ngiduai amen. Takkan ka porpan swab ngin yok snyawi ka jingalap na i Reverend DS Lingdo ngi snyawu yo blai kham tam i pastor bala kloy banwan sikreka jingkhot jongi kum ka balang i pedang snyaw bahai ngai scam ru ba blai un pendan kami i leng baga khubor bin sama pedang jongi kanalong shisha ka jingkur khui ki sim jongi i wei pi wei takkan ka por swab ngin yok snyaw ba sngap ka khubor nei pastor i don ka special number na i mes san sawaka jungai bat hadin kata angin khot i pastor ban shim i banta bat ban shim ru hadu bawai ban penkut no in IT ka hagajing lam jong i Try me long ublay jongan ublay balapan pen yangan shibun ki blay ki balong thalan henry shisha tang mami hi ublay jongan Jisu ngaman hiyami Nongkong ngai ngu yo blai na kabenta gani ka por ha ka bangio ban syakri lang yo blai ha gani ka por bat khamtam ha gani ka rukom bat ha gani ka dur hadin ba katto kat ni benai ngem sim le yo syu kalat i ka ban syakri lang yo blai ha ka ying ka bakantang ka jongu hunrai
ngai ngut yo blai pat leng ba kene ka juk bat leng ba kene ka jing start ha ka bang ngile yo pat kum kene ka lat ya ka ban syakri ya blai da kene ka rukom de nung kong ngai ku blai ya ka jing isang samla balang mentong bat kum jo ro ya pi ki pra banget be baro bat wat ki banget ro ngai ku blai ya pi baro i we pe we ke bia pat ya kene ka channel bat ya kene ka ke ba snap ya kene ka kubor leng ba jong ne ka channel ha ka kerteng ka bathiang bat ka badan bortam ka jong utrai bat unong penim jong i o Jesus Christ ha ne ka por ha shwam gini ya shakmat ban yo sngo ya ka kubon ka kten ka jong blai tong ni pai sho blai ka jing duai tong in duai long bala ker khu ya ka kerteng ka ba khoi tame jong me ko trai ka burom ka jing ro ka jingo ka jumenes em nyai sheme ko pa ngai ngo yeme ko try bi jonga leng ba jok ne ka por ngiliyo ko try kum ne ka lat ka ban shakri yeme bat kam tam ko try ye ka ban sam ko kubor ga ktin ga jome bat ban pen bnai ga gospel ka jing penem jome ko try leng ba jong ne ka channel ko try bi jonga try yalam don rungkat bat ngi leng ba jok ne ka por bat ker khulang ngi baro I wei pe wei ko try ki bas ngap ye ne ka kubor ga ktin ga jome leng ba jong ne ka YouTube ko try bi ngada duai ko try ker khu yangi langi dona gino gino ke jaka hagi yengi sem jong ile ne gino gino ke jaka try ker khu yangi wei pe wei baleng ba jong ne ka por ko try bi kandalong ka jing mentoy bar ka jing ker khu yangi shim go boram shime go try ban ngai ti ne ka por badang sa hagi ti bran bor ki jong me bar ka jing alam ke jong me go try haga kerteng ke jong u jisu belong nong penim gi duai amen ke prabe bi baro ane ka por ka kubo ne ka kten ke jong blai ka banga don ni ka bania sam ma pedeng jong pi kalong ya ka bangala shim kum ka nong rim na ka kitab Deuteronomy ka lanong ka balai peu bat ka dekot ka bakat khandai na ka kitab Deuteronomy ka lanong ka balai peu bat ka dekot ka bakat khandai tang ye kita gibantai ka bagakten ke jong blai ka ongkum ni namar kata to jit ya ka jingim kenang bapin yoim namar kata to jit ya ka jingim kenang ban yoim kini gede ke benta na gani ka kten ke jong blai ya ka bangang adon ban isam ko kubor ha ni ka por ka bamenta ba prabe bi e le ngi pai shi gani ka benta jong ni ka kten ke jong blai ngi yo I hang ne ba ya kini ki kenten la kren da ushakri jong blai u balong unong yalam jong ki kon Israel u badai u Moses u le kren ni kini ki kenten dei ha ka por la ne la banong hashwa jong kata ka jingkut no ka jingem ka jongu hashwa bon klat no u le kren ni kini ki kenten kum ki kenten jingkentu ya ki kon Israel baro hashwa bakin yo kenti ya kata ka region kular ya gaba ublay ulakular ban ai ha ki kon Israel kabalong karikanan bara shwa bakin boy sa tagariban rong shaka u Moses ulas ngaw toro bakis ngi jong u kila jan gumta ha shwa ba un klat no naga partay ula ai ya kini kikenten jigan to kan pam ya ki kon Israel baro badula ang yaki ha kata kesngi wang namar kata tojit ya ka jingem kenang ba pinyoim jit ya ka jingem kenang banyoim ba prabe bi adangi pai je ne ka benta hashwa ba u Moses unsaklat no bat ban anti ha wei pat unang yalam mo batmai u ban yalam ya ka benta ban sa jong ka jingyai lenti jong ki kon Israel ban rong segeri jingkular kerikanan ulak ong ye kini kikenten haki ban prabangye bi adangi panshe ne kabanta u Moses u kentu ya ke bakin jet ya ka jingem ban haga jing sha ga jing kwa ga jing terang ga jing angnot ga jong Moses kalong ya ki iwai pa iwai bakin jet ya ka jingem hanrai prabe bi u blai ula bo ha wai pa wai u breu yala ka jong ka man lai lot bakin jet haga jingem jongki ban namar kata ka daw la kane ka jing terwa
kajong Moses kajing tu kajong Moses kalau long nokum ka kajing ai hakam kajing kerpat yaki bakin jet ya kajing em namar balai Moses umla ban penbor yaki lane ban ong yaki bakin jet dakabor ban le bor yaki bakin jet bat ya kajing em hanrei kom kajing terwa bar kajing gentu yaki bala daga long ka bala kajing terang kajing ang not ba kajing kwa kajing ukolong yaki baro bakin jet ya kajing em ba prababi abang ia pai sikani ka benta jong kajing jet laban ong ba ha kajing em jong i man kasngi ngi hap ban mat yakini ka benta ha kajing em kabangi hap ban jet ya ka wei na pedengki ar banjit ya ka wei na pedengki ar ne lai bat kum ta ter ba pra be ngimla ban yai lai ye ni ka banta ka jengem jong i kum kibreo ni hap banjit ya ka nor ka no ka banta ka jengem jong i ka banta ba pe ngi mat ngi kan do ha ka jengem ya ka bangi dan kam ban ai ka rai banjit ya ka wei na pedengki ar lai bat kum ta ter ba pra be Moses ro ulo terwa hap deng jong ki kon Israel baki dei banjit ya ka jengem barga jing sisa le pi pai se kita gido khat ke ba shakmat Moses wong haki ba wong na bo hakmat jong pi ya kini ka wei wong kane ka jengem bat ka jingyap ka babha bat ka basneu ka jingkerku bat ka jingtem bat prame bi uterwa yaki bakin jit ka waina kini bat udah kerpat yaki da kentu yaki bakin jit ya ka jingem bada bagi jit ya ka jingem ka jingba bat ka jingkerku kin toj bat kin bot lang handai la lagi jit ya ka jingyam ka jing sneu bat ka jingtem kan bot ya ka jingem ka jongki nama kata kadau udah kentu yaki wong yaki jit ya ka jingem nama lagi jet ya kajingem kajing ba kajing kerku kin bot yaki ha kajingem joki baman lagasngi ba prabe bi ya kane komangalong dom neng nyemla ban yai lai ngihap ban jet ya ka wei na pedengki ar lai bat kum ta ter bada bang ye pai se ne kajing jet ngaken mau ya kajing jia ha ka ba Joshua ro si sen gasngi ha kada nong ka ar peusau kada khat ka bakhatsan ya kani ka jo ka jing terwa biang ya ki kon Israel kombalong Moses hi wang ya ki to jit phe kani ka sngi ya no pen shakri jit phe kani ka sngi ya no pen shakri baru Joshua dal de huang manga bat ka yeng jonga ngen shakri yau trai Handai pi parto ai ka rai jong pi jit hagane ka sngi namar don bon ki boy hagane ka partai namar kata jit pi hagane ka sngi yano pen shakri ba prabe bi Joshua ulorai mau ubar ke yeng jong ban jit ban shakri yau blai ba Joshua sa wei pat ka jing jit ya ka ba ki breu haketu ka por ki haban ay karai haba upilat lu terwa pedeng jong ki breu haketu ka por shwaban saknar pna yo Jesu ola terwa pedeng jong ki yano bakin jit ban pelat yo Barabas ne ya u Jesu bat haga gospel Matius kolonong ga ar punyo u khot ga ar pawei kong ba ha ketu ka por habala terwa ya kini ki ar pedeng jong upai ba ban jit ban pelat ki pai ba kata kapor kila jit ban pelat ya u Barabas undong kam sneu bat ban saknar penapat ya u Jesu prababi langi pajan ka benta jong ka jingjit ngi shem baga jingem jong aba jong piro man gasngi ngi hap ban ya kendok ki bakom kini ka benta batongin ken mau ya kini ka wei ba karai ka bangi jit mentah kadon ka bor ka ban kta ya gala wei le ne gala shai gala shisngi jong aba jong pi ne la manong ba ka jing mi jong ka jing jit jong aba jong pi menta ka kta ya gala shai le ne gala wei ka jong aba jong pi ko ba kum no gala wei ngin long ko ba kum no gala wei ka ba ngin yo ngin mat ha ga jing em
kata day nakarai ka bangi ngi jet menta kasngi ba prababi haba Moses uterwa ukentu ya gikon Israel bakin jet ya ka jingem namar bagata ka jingem ka don ka jingjadai ka don ka jingyasno bat kata ka ri ka ba ublay ula kolar yaki kabalong kari kanan ya ka bakin suyo bandrong bat banlong kinong syong ki jongka namar kata ka daw kani ka jingjet ka jingem ka don ka jingjadai ka jingyasno bat kata ka ri kat ba ka jingyap kam don jingya day, kam don jingya sno bar kata kari, ya kaba ublay ulo kolar yaki, day nama kata kada ukun tue yaki, bakin jet ya ka jingem, namar baga don ka jingya day kaba kumta baga kata kari kaba ublay ulo kolar yaki, ba prabe it kak tin jong blay kari syai ki kon Israel, bala da ki kentat ya ublay, ne kentat ya ka jingem, bala da kim jet ya ka jingem, bar syakri ki way pat ki ublay. Ka ei ka basneu kan jaya ki bat ka jingtim kan bot ya ki bala lagi syakri ki way pat ki blay ken namla ro ban ya rong sa kata ka rijing kular badong ka tinga jong blay lagi syakri ki way pat ki blay ki bamday ublay ubala pen embat ubala pelat ki na kata ka jing syak te mrau jong ki hagari Egypt ken syak pensakma pensapret syakiri keleng jong ka pertai Handrai na ki kloy pati ka ban kela ka bamon ban sakriya ublay uba embat uba sisa ken yo mat ya ki jingkerku bat ublay ulakular ban te ya jing isnai haki bat ban penpoy bat ban penyo pat yaki ya kata ka ri jingkular bat ken long ginong song snong ki jongka den ma kata ka daw ka ni ka lenong ka balai peu ka ong gum ni ka ting jong ublay na kata ka heading ka jongka ka ong ki jing isnai ba kraw balakular ya ki balakela ka bamon ublay un penpau biang ye kejing isnai ba kraw jong u ya kita ke bakla ke bamot ke bakloy ban jit ye kejing em na ka ba syakri ya ublay ba em ba sisa ban ba un pen yo pat haki sacisen ya kata ka ri jingkular ka balong keriganan ya ka ba ublay ulukular nado u Abraham u Ishak bat u Jacob ban a ye kata ka ri haki ba prabe e ublay ulang ublay ubadap de kejing isnai Ladangi kloy ka ban kala ka bamot. Ukloy ban penyok pat haki. Ya kata ka rijung kolar. Ba prabe bi ilang yipai siya ka benta jong ka tin ka jong ublay. Ka mot ayu na ka benta jong abat jong pi. Ha ka gisngi ka ba menta. Ba prabe bi ya bang yipai siya ka jingem. Ya ka ba Moses ukentu. Uang ya ki kon Israel. Jit ya ka jingem. Adang yipai siya ka testament ka ba tamay. Ka ay ka jingem ngila ban kali. Haba pai jika testament ga batmai ngia iya bagaktin ki jong blai ka kren syapang ka jingem ka kren ya ujisu baulong ka jingem ka kren ya ujisu ka kedeu ya ujisu baulong ka jingem Dei na magata ka daw prabe bi ada pia pai jika gospel Yohanes nong menengkong kot ka basau ko ong hau ladon ka jingem Yohanes kat sao henriu ko ong pat nga ubulong kata ka lenti ka jeng sisa bat ka jing imde ong ujisu bat syo ka krensibon chapang ujisu baulong ka jingem lanang gipulay Yohanes kat way arpausan ko ong ngalong kata ka jing mi bat ka jingem syo Yohanes sipaw ujisu ong nga ngalawan bakin yo ka jingem Baca syo aga siti ka banung kong Yohanes kanong ka basan ka pakat ar ko ong utaw badan ukon udan ka jingem utaw bamdan ukon ublay umdan kata ka jingem kabamot ka jingem ka kren japang ujisu ba ujisu ulong ka jingem baladang ikrai ban yo iya ka jingem ka bakom ka jong ublay ani banjit ya ka jingem ngidei banjit ya ujisu ubalong ka jingem pramai bi nama kata kadau kajing terwa ha ka sngi kajing terwa pedang jong abat jong pi ka ka por kalong ha to ngin le kumno ya ka jingem ngin jit ne ngin kentat ya ka jingem
Bagata ka jingem ka don ha u Jisu. Bagata ka jingem ka ba don ha u Jisu kalong. Ka jingem ka balong kum ka jong ublay hi. Ya ka ba kakting ka jong ublay Johannes. Lai kan riu ka ong ba. Ba way ro ba nget ha unam jot syo. Handray unyo ka jingem. Ka balong bom jiukot. Ka jingem ka balong kum ka jong ublay hi. Ngin em sa bom jiukot. Ban long rengkat bat ublay segi bom jiukot. Ka jingem. Kabadap de kajing kemen, kajing em kabadap de kajing sok, kajing em kabadap kerhai. Namaru Jisu ang ngalawan bakin yo kajing em, bat bakin yo kerhai ya karo. Katakan kajing em, kabam don so kajing ngausi, dan kajing kuslai, dan kajing syapting. Bakata kajing em, labanong kajing em kabajanai. Ba prawe bi na magata daw ublay udah kwa yang ngaba dia pe bangin jet ya kajing em kajing terang kajing angnot kajing kwa kajing ublay kalong bangin jet ya kajing em ndai kom bangala ong na do mene prawe bi adon ka kajing ai kajing ublay yang ngaba dia pe ka bangin sngot na tam kalong kajing ai jong u ya ka mon lai lo ya breu bon jet ya kajing em ya bon jet but ya bon kentan ublay wala da ulong nang tau jong aba jong piro sim la penbor yang aya pi bangun penbor bat ban le bor ga man ga jong aba jong pi bangim don show kata ka man ban jit ha ka jingem handeu ai ka man lai lo bangin jit ye ganor ka banta ha ka jingem ba prabe e kan mau ko mangal ong do mane ka rai ka bangi ai benta ban jit ganor ka banta ha ka jingem kakta ya kalaway ka jong aba jong pi. But come tam ka jing a day. But kata ka ri. Ya ka ba nga ban mapingi kwa ban yo kenti ya ka. Kabalong kam de kabalong ka kanan beneng. Ne ka ri jingkular. Ya ka ba Jisu ang ngangan leit ban pen kre ya pi ka jaka. Bah ka ba ngalong mga piro pila ban long. Ya kata ka rile lang ikwa ban yo kenti ya ka kung bau Jisu la lech ban penkre nega menta jong aba jong pi prabe bi u Jisu te ula penkre anai ka syong pat hang api hatong ye penkre ni em ban yo ya kata ka ri baladan ka no ka penkre jong aba jong pi ban yo ya ta ka ri jong kolar kabalong ka kanan beneng Neka ri ya ka ba ublay udah kwa yang aba dia pi banlong ginong syong shnong gijongka kabalong ka hima ublay prabe bi ban yo banlong ginong syong shnong hang ta tang ka way ka rai ka bangidon kam ban le ban jit kalong ban jit ya ka jingem nama habang jit ya ka jingem ngi jit ya u Jisu balong ka jingem bagata ka jing jit jong ya u ka don ka jing yesno bat kata ka hima ki beneng ka don ka jing yesno ka jing day bat kata ka ri jing kolar ya ka ba u Jisu lo kolar ban pen kre ne ka banta jong aba jong pi ba prabe bi ka jing jit ka jong aba jong pi ka ba menta kan kta ya kala way ke jong aba jong pi on la way ke jing em jong inen ka berthai ha ka bakum ka no ka ri ka bangin long kinong song snong ke jong ka nama don artli ki ri ke balang bom jiukon ka way ka long ka hima ka jong ublay ha ka ba u Jisu ulong ka lenti ka jing shisha bat ka jing em bat ka way pat ka day ka hima ka jong usaitan ba prabe bi na magata daw ladang ijit menta ya u Jisu ubalong ka jingem nginlong kinong sang snong jang kata ki hima ke beneng badanala ka jingem jang ikalakut kalawai nang ne ka perthai ngin yo ban lai rong sa kata na mar ka ktin gi jong blai ka ong lam de kha pat yo briu na ka ban ong man sim unnam la ban yo i ya ki hima blai balang ikwa ban yo i yak hima blai bat ban long nong song snom ge jongka don dang ga we galat kalenti kata kalong ban jet yo Jisu u balong ka jingem ba prabe bi ka binang em ne ka perthai kum balong ka jing yai lenti jong ki kon Israel na kata ka na ri Egypt na ka jing ke jing long mrau bat ban po jero kata ka ri jing kolar kidan si bor ke jing penshoy ka jing em ke jongki Kiba pentame ya ki kiba pon kiba pa haga jingem ke jongki bakin klat no blay over em bar basha baban syakri bat mane ki we pat ki blay le si bon ki jing so bha jong ke jingem
Giba pen wit, giba pen kanglat, giba pen shoy yaki, bakin klat no blay. Ba prabib ka jing em jong aba jong pi ni ka pertai lo korong srim kum kata ka jing ai lenti jong gi kon Israel na ka ri Egypt sha kata ka ri jing kolar na ka ni ka jing em jong ni ka pertai hado ban poi sha kata ka ri jing kolar ka ba ublai lo kolar ki jing pen shoy ki bon na ka jing em kam tam ha ka ni ka jing ai lenti ni ka jing em ka pertai prabib kita ki jing pen shoy baro ki jing tmu ka jong ki kalong bangin do ya ka jing em bangin jangai no blay, bangin klat no blay. Bagi kita juga pensoi, let's say, hagar kom perkat jongi, hagar kom snow to jongi, kane kan kelong ke jengem, kijing snow haba bon jat jongi ka jengem, magana ka pertai. Kiba bon jat kijing snow ha, ya kiba ubeman uterwa, bat kini kipen tame yang abadi pi, dan kapor de kita kijing snow ha jongi ka pertai ngi snow ba, kata aga de ke jengem. Ngida lek men ngok men enjoy ya kita ke jong ni ka jingem but don ke poro mang ke perkat ngi ngau to bagani kan gelong kata ka jingem ngida ngok men ado kata ngida enjoy sisa ka jingem ha ke jong ni ka pertai ha ka spa ha ka burom ha ke ngau ha jong ka ha ke jing auria ba ki ba bon ke gemla ban nyo ni ka por bada bang le kita ngi mat kita ngi ngau ba kata ken gelong ka jingem Andai prabib tongin perkat dia ka jingkot jongki. Hato kadai mo kata ka jingem. Namar ka jingem kamlong tang ha ka ka bangi ngidon. Ka jingem kamlong tang ha kita ke bangi yok mat ka pen sngop ha. Ya ka jingem ko jongwi ka batang sipor. Andai ka jingem tongin perkat prabib bagi parlok be biar snow ya ka kubor. Baka syong ha kata kurkom perkat kurkom snow to kurkom ngam jeliu jongi ha to andala wai kene ka jingem nang nang ka pertai ka jingem ka bakumno ngin siyo mat ka jingem ka bakumno ngin mat ngin yo ba prabib adangi kwa ban yo ya kata ka jingem ka basisa ka jingem ka bajanai ka jingem ka pendap yang ay per ka jingsok ka jikmen bar ka jisngau ba ka dai de ka bangingi jit ya ka jingem ka belongkat kum ka plan kat kum ka jing temu ka kat kum ka jing kwa ka jang ublai yang aba dia pi balangi kwa ban yo ka ba kum ka ta ka jingem ublai ula don pa ka plan bat ka ni ka plan ka don da ka ba uperkat ban ai ka jingem kum ka jing ai sngob ha yo breu la stop la song ya ka kum ka kenja jing ai sngob ha la ni gift kum bang yong ha ka dur ka jing song ha u Jesus Christ baru Jesus lalong kita ka jing ais ngob ha nang tay na beneng jing ka pertai ban ma ka da uong ngalawan bakin yo ka jingem ngalawan jing ka pertai baki breu kin yo ka jingem bagak ting jong blai ko ong ro ba u banget ha u banget ha u compare ha ka jaj ben reu ko ba kum no ngilong na ka jaj snake do ko ba kum no ngilong na ka jaj contain na ka jaj ka ba kum no ngilong andai uai ro angak ting jong blai u banget yo unjo ya ka ta ka jingem ka ba kum ka jong blai ka balong bom jukut dei na mga ka daw u Moses hashwa ba ki konsakin rong sa ta ka rijing kular wang ya ki jit ya ka jingem knang ba pin yo im let's say ki konsakin na perkat Moses me baklan me ong bangin yo ya ka jingem knang bangin yo im namar kum balong menta ngingim ngiki ngiya ngitreng ngikta ngipendap sibon gikam hatong ngilong ke bayam mo andrai habau Moses uterwa ya ki ya ka jingem kontui ki bakin jet ya ka jingem udon ya ka jingmot ka je perkat ka ba om kumbangi ki breung ya perkat sepang ka jingem andrai kumba ublay ulatmu ula berkat na kamanta jongki kamta maswa bikin rong sakata ka rijing kolar bar kumjoro prababi ija ba ublay ula pa yo jisu ublang ka jingem jaga na kapartay om shem la berkat kumba berkat mangiki breu namar bon sen ubreu berkat sepang ka jingem ubau berkat sepang kata ka jingem golong haki ki ke bang kumang ong mene ngila ban yo ngila ban mat ngila ban ya enjoy ka jingem andai ubleu perkat da kumwei pat nama ka je perkat ka jong ubreu bat ka jing perkat jong ublei kem ji dai kumba ka mi ngi ne ka jingai ne ka sap ngi
kalong kumta ka jing ya jengai ka ji perkat ka jong ubreu bat ublei kumta ka beneng bat ka kendo ka jengai kumta ro ka jing perkat jong ubreu bat ublei ki ya jengai bat dei na magata ka daw pra bi ublei ula perkat ya ka ei ka babatam ya ka ei kaban long ka jingger khun ka banta jonga ba jongpi dei nama kata ka daw ula pha yo chisu ba prababi nama kata ka daw ngane ka sngi adon mano na pedeng jonga ba jongpi ngidang perkat ka jingem kolong haki eke ke bangi yo ban le kemen sngoba ne ka berthai de ki eke ba kenja perthai de ki eke ba kenja do prababi kata kamlong ka jingem Andai ka jingem ka ba ublay uperkat kalong ka jingem ka ba kenjablay ka jingem ka ba janay ba kata ka jingem kalong bangin jo ikatang da ka bangi jit yaw jisu bat bangi jit yaw jisu une ulang kalanti bat ka jing sisa ban yalam yang abat cepi sha kata kehima ka jong ublay bat day kene ken prabi ka jingem kaba ublay uterwan ka banta jong aba jong pi prabi na magata ka daw ka por adon mano na pedang jongi ki bedang perkat bangi yo mat ka jingem tungin pensyong nang rimba hato ka jingem ka ba kumno ngi mat hato day ni em ka jingem kat kum ka jing tmu ka jong ublay kat kum ka kom perkat ka jong ublay ada kamlong kat kom perkat ka jing tmu ka jong ublay tungin jit ya kata ka jingem ka ba ublay ula plan la pa ula ai la pa ba ya ka lengba ujisu belang ukonu jong u ba prababi lengi kwa ban yo ka jingem ka ba kum ka jong ublay tungin kentai no ya ki wei pat ka rukom perkat jong i ba ki ne ki long ka jingem ki belong kat kum guru kom jong ka perthai lani kat kum jing snow tho jong aba jong pi kum gibreu nei tungin jet ka ne pat ka jing em kat kum guru kom perkhat ka jong blai ka plan ka jong blai ka jing ai ka jong blai lengba jong u jisu ba jet yo I no ya ki nama ki don artel ligi ki prababe en ka jing em jong aba jong pi bat ko mangalong do mene ka rai ka bangi jit menta ka kta ya ka la wei ka jong aba jong pi la shai la just ni kam tam andal wai ka ni ka jing em ne na parthai nama ka ka daw tungin ai ka rai jong menta ya no ngin jit ha tungin jit yo jisu ne ngin kan tat yo gambang la ong na do mene u Joshua u ong hagi kon Israel jit pi ka ni ka sngi ya no pen shakri u pilat u ai ka rai hagi pajba jit pi ka ni ka sngi ya no pen pelat pin jit yo barabas ne yo jisu but prababi ka rai ka jongki ka do ka por ka kta ya ka la wei ka jongki ba prababi ai bagani ka rai jong aba jong pi mentaro kan long ka ba ai jingker khu ai jingkemen ya ka jing em jong aba jong pi la shai la chisni andala wai ka jing em nang ne na parthai ba ka ta ka long rangi kwa ya ka jing em ka ba kum ki jong blai ka ya ka jing sok ba ka jing em ka ba janai tongin jit yo jisu u belong ka jing em ba nganong nya pi prababi ada pi jit yo jisu pin ba be sho la no ro bat parlok be ke biak snowin gi YouTube leda pikan tat ya ujisu kan sepoi ke por leksi pin sababi balada babero hakata ka por namla syo ban lei eru em handai ka por ka bangi dei ban rai ban jit ya ujisu dei kat bangi dang em hakan ka jingjai dan ti jong hin ka perthai swab gen rong sak ta ka ri jing kolar swab gen rong sak ta ka ri ya ka ba ujisu ong alapan kre ya pi bat ka rai ka long ngin jet menta ngin jet yo jisu ne ngin kan tat yu u belang ka jingem ne ngan kan tu ya pi prababi ngi don na ka jong ka man dai lut ban jet ka ne ka sngi ya no ngin jet ba ka long ka bala ngas ngoi ka ban kan tu ya nga bat ngi wei pe wei jet yo jisu u belang ka jingem bat kan tat ya ki wei pat ki ba ngidang perkhat ngidang tharai ngidang sngo tho kini ka long ka jingem ne la kam long kat kum ka plan ka jong blai yo le si ka ba kut jong ka kalong ka jing jot na ma ka tim ka jong blai ka ong don ka lanti ka ba imat bet yo brio ane ka ba kut jong ka kalong ka jing jot ka ba kut jong ka kalong ka jing yap le si gur kom perkhat jong imantang ngila ban perkhat le si ka ni ka long ka ba idai ka ba snow dai banginang perkhat ka ni ken ka lanti ka ba biang anrei ka jing perkhat ka jing sngow tho ka jang aba jong pi
cầm lòng cùng cái chừng bật khát cái chừng số thuốc cái chừng blay bát dọ can lam yang ngà bát pi cái chừng jot bát cái chừng yap nama kita kadau cái thing cái chừng blay cái kuntu yang ngà bát pi hak kitab proverb shania ha utrai de kala da ka dot note baro bát wat shania hala cái chừng champang ngay hau try de la ka dot note baro bát wat shania hala cái chừng champang nama kita kadau proverb ki parlok be ki bia sngow ni ka khubor tongin jit ya uchisu ubalong ka jingim khanang banghen yo im bat bangin yo rung sha ka ta ki hima ka jongu blai ya ka bala pen krek khanang na ka banta kita ki bajit ya ka jingim ublai un ker khu yang abade phi lang ba ka ni ka khubor ni ka por teng ni pha sho blai ka jing duai thungen duai long bala ker khu ya ka kerteng ba khoi ta me jome ko try kaburam ka jingiro ka jingo ka jemenes nya shime ko try nya ngo ye message sen pat ko try lang ba jong ni ka po mengyo ko try kom ni ka lat ban shakri me ka ni ka rukom ko pa but try be ai ba ki barok ko ni sngo lang ba jong ni ka po kam ta me ni ka khubor ka ktien ka jome ko try ka ban kentu yang abat yang i wei pe wei ko try be ban jit ya ka jingem ya rap yang i ko try mengenla ban ai ka rai ko try ban jit ya ka jingem ko try ha ka jingem ko jongi khanang bangin yo em try be i jonga ya rap ban ai bor ko try be i jonga mengenla ban ai ya ka rai oi ko try ngi tip bagi bojo baman gi bojo ke jingdom baru syaitan gi don si bon ke ai bai ban terwa yang a yang i wei pe wei bangin nem yo i ya ka jing terwa ka jome ko try kabalong ka jingem bat rai bi jonga yarap dai boring i bat plegi kmat bagen jam sem jongi mangila ban yo i bat gi ngau tho bagen jam sem jongi mala ban ngau tho ko try begita gi jing penthame ko try kilong ki ban yalam shaka jing jot mangin yo i ko try ya ge ni ka jing ai ba ko dor tam ko jome ko try ha ka jing em jongi kum gi breu ya ka jing em ka ba kum ga jong me hi bara try bi ker khu yang i wei pe wei lang ba jo ni ka po ba lang ba jo ni ka khubor bangila ban pen bet ya ka jing em jong i ban ai ya ka rai ko try ban jit ya ka jing em ka ba khum ka jong me hi ka ba long ka jing em bam jukut ya ka ba me terwa ai lang ba khon jong me chisu khanang bangin yo em sngo ko try ka jing duai ka jing ker par ka jong i ha ka ker tangu try ba nom pen em jong i chisu ngi duai ba to dai ro ka jing ai ka ba byang dap ker hai ka try ba nom pen em jong i chis kwes ka jing i ka jong bleu pa lam ka jing slok ba thiang bam chan bor ka jong man se ba khoi kini gila he wo blai kini don ngai sa rungkat ban ngi wei pe wei baro ki bas ngap ki ba sha skor ka ni ka khubor rungkat ban ki ngai baro dan ka leng strak ka berthai nado menta syur ki bom jukot ro hala kerta amen.